Na ka shithi ba ar sha ki Korinth ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 17 ka ong kumne. Kane ka mut ba lada uno uno u long ha U Khrist, u long u jingthaw ba thymmai. Ka jinglong barim ka la duh noh, mynta baroh ka long kaba thymmai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Lada ma phi ma nga ngim pat ïoh ka jinglong kaba thymmai, kaba mut ngi khlem pat long ha U Khrist. Kane ka ktien jong U Blei ka ong shai, lada uno uno u long ha U Khrist, u long u jingthaw ba thymmai. Bad ka jinglong kaba rim ka la duh noh. Kumne kumba nga challenge na bynta jong phi bad jong nga ruh, haba ngi leit phai. Lehse mynta ka sngi la kut ka aïom len, ne ym dei? Ngi la rung ka taïew kaba khuid. Ngi ïohi U Trai Jisu u shong halor ka kada da ka burom u rung. Hato phi shah ne em ïa u ban rung ha ka jingim jong phi da ka burom?